Wadla hakine ki khandiat sngi ki balalej kajing terkhong bersikir angga sngi hapo gajela Meghalaya kala long sebab balat hadu balapan kuslai sibun yangi bat sngodu jingkremen ke bangemla amantip ayu ganjia yangi ha ki sngi ki badangwan Hendrai hadin kato gane sngi jong ki jing kuslai bat ki jing du jingkremen lawan uslap nu balapan slai yakiwa ki pung ki ksyai bat kano ngila sngo tengan sibun rengkat bat kame maryang Hendrai kidang don ha kijela po kari India kabadang peteng gajing terkhong bersit kerang kasngi kawai na kita kadai gajela Bihar ha kaba kana gajela kayo ya gajing shit kaba hadu 100% degree Celsius kana gajing shit kerang kalakta sibun ya kibreu hapo kana gajela kala penlong ru hadu ba kibreu ginyap na gajing shit tasam kasngi kamtam hagi thaing ara district bat kiwe gijaka hapo gajela Bihar Kajing bun pelat ki bayap ka penlong ru ya ki babun ban semjinge ha ka ban penbiang dingthang na ka banta bantang ya ki metyap wala ki bo district ye thu badan tangsan ngot ki balayap hande ki rupai ba ki thu ba ki dan bun ba ki balayap ha ki hospital ki ba ki lisha sumar bat kajing duna ki dingthang ka pen i ba ki dan bun ba ki bayap ha ki ne ki sngi ki baladap ha saraya bazar kadai jaka ba ki youth ding bantang ya ki medyap harut kawa gangga kibreu ki haban abda ulan ubajrong yela ka jong kapali banthit dingyap namar bantang tang ya kawi ka medyap non kam hadu san kuital ki dingthang